Kublaya pi baro ki bapet ya ka Good News TV, pani pedang ngobhai pi sasisien syakani ka program, ha ka bangi yoban wanlam syapi ya ka kubor na ka ketien ka jong blay. Ni sngo komen ha kani ka por, bidan ringkat bat ngi i Reverend FB Babai, iban sam ya kani ka kubor ha padang ka jongi. I Reverend FB Babai, i pet ya ka Mauplang District ha po ka Mauplang Presbytery, pada syua bangi nyo asngo ya ka kubor ben ai, ngin ngap syo ya ka wei ka jiran ka bakirpang, ban ai da i rishi sha ma me karpuli bagi parlok ki jong i. Ublay ang kurku yang i baro. Toh kaban kong ai ku blei pi baro haka kerteng ba tiang tam pajong trai ba unong pen embe jongi Jesus Christ yang kan ke por pan aku blei pi baro kiba jupet yaki kubor kiba ban lam Syapi lengba kan ke Good News TV.
Jong jing seng samla ki GPC not sepngi. Hakan ni kapor. Ngidon ro banyak sengap baca syukur. Ya kan ni kakubor. Na kan ni kaketien ke jong play. Ai makan ni kakubor na ketien jong play. Lembah jong ni kapor. Kadalong kejekerku. Yang hilang iwe piwe. Kakubor ke bang kwa. Banyak sam padang jeng hilang lembah jong ni kapor. Kalong nak gospel kat kum Lukas kelenong ka bakhatsan kat khot ka bakhat pra ki ketien ki ba ongkum ni ngan yeng jot bat ngan let shala kupa bat ngan ong hau kupa ngalale pop ya ka beneng bat hakmat jongme ngan penpulis sisien ngan yeng jot bat ngan let shala ukpa bat ngan ong hau kupa ngalale pop ya ka beneng bat hakmat jongme ngakwa ban bu ya kan diket khot hakawai pat ka kentien kata mi no nakajaka kaba ngimdei bandon. Mi no nakajaka kaba ngimdei bandon. Tani ka benta ya kabal pensyong nong rem ya kana kakubor nak tinga jong play. Katkum galenong kaba khatsan na gospel ka jong Lukas kat khot kaba khat pra. Kadai kajing yathu syapang ka parsi ukon sarong aurea. Ladangin pule nadu ka khot ka bakhat we. Ter hadu ka balai fuar. Ngin lap hang ni ya ka kubor syapang ukon sarong aurea. Kani ka parsi. Natip barok-barok. Ngilaju yos ngau ba. Laju hikai yangi. Haki Sunday school. Hapol ke jong ki balang. Nado ki kena. Ki yatip. Wai tau kon sarong oria. Barakani ka poru. Natrai ki babon nangingi yatip. Wai nu kon sarong oria. Kum tu lah dangin puling in lap. Bau ni kuon sarang oria. Udah way naki arngut ki separa. Udah ubah kamret naki sipara ke badan arngut. Kaya ke balaja kalong bau ni kuon sarang oria. Kelapoi ke por. Ke bau kwa. Ban yatmuan. Ban pensobhai ladi. Bat kan ikepercay. Kum tahu lalet halau jong kupa. Bandawa ya kabha ka jong. Barabolayo. Ong kan ikakting jong blay. Ulalum lalang yakikay baro. Bat ulalet siya kacing let kabakam jengay. Nala ka jong kajaka bakari ke bausyong. Bat day kata kari ke bacengai. Ula penserwa. Bat penlut ya kespa ke jong upar. Hadien bau ni ukun sarong aurea. Ula penserwa. Bat penlut ya kike barok bau don. Haba don isu. Kala penlong yu bau unlek wa jing tre jing ta tang ban pen kedang ya la jong kepo namar dan isu ong ketien ke jong blay ha ka khot ka bakhat san ha ka ni ke ju ka lenong
Anda kum tahu la let ya lok bat uwe ni kitrasnong katagari. Te uta ula pa yu sha kiling kha ju ban apsniang. Katagari ka jaka ya ka ba uni ukhuan sarong auria hadin ba umdon eshu la let boy. Kade ka jaka ngiyatip. Kade ka jaka kaba iyo. Kajaka kaba jaklia. Nang ta kade ka jakaru kaba kenja. Bat ka jaka kaba tang marway. Day kaba kum kata ka jaka hadien ba uni ukhuan sarong auria. Ula penlut yal ka jong kaspa ka pau ka bau yo la jong pa. Kala penbori bau let boy siya ka jaka. Kumta ong shu tien ka chong blay. Haba umdon Yesu ban pen kedang yala ka chong ka kpo. Kala pen bor wat uru ban bam. Saraki jing bam chong kisniang. Dai hakabakum kata ka klemat. Bat hakabakum kata ka jaka ka ba udon. Kala pen long yu ban ken mau ya ke menor jong kacing im kabau la ino no syadien kacing im kabadap da kacing sup kacing im kabadap da kacing kemen bat kacing im kabadon ya kacing kit kli bara bau ken mau ya kata ke menor jong kacing ngucu Hashwa ban nyat no yu syakabah khamsniu nak kata kaba udon. Kaba mut kajaka, kaba jaklia, kaba kenja, kajaka, kaba tang marway, syakabah ban nyat yu syakabah khamsniu shushu. Hang tahi ulah syim ya karai. Ban ong ngan lek pai pat syakajaka kaba ngadai bandon. Kata ke kajaka kabau de bandon balau jong kupa bala ka jong ke yeng kesam baro kai ka baja abang ipet yang tu ka dekot ka bakhat kendai bapli hadien bau kut jengmut ban ino no ya kata ka jaka iu ka jaka ka baca khlia ka jaka ka bak kenja ka jaka ka bau don tang marwaihi kensan kelawan katma ka bajur hapo kecing mot kecing perkat bat kecing im kecong katma kebajur kalong ba perkat tip ipa indang pediang mo yo tip kiye kasam kan ong kum no yo perkat ru kimarjan kimarpa kapertaikan ong kum no yo bat yak yeng kesem kecung uparo. Kata ma kala yele hapo cung bakam long kebasok yu. Bau ino no pandai pasata. Le segila don kecing penok mesim hapo cung Badong imat kelakut yang imat kalabiang yang imat dan lacu yang nakum wepat. Ay ngan long bakalong. Ngan yap akan dikacaka. Regita baru kicik perkat kepada pocok. Kimla ban kang ya kalak. Ban kang ya kemon kebaudon. Bat kadu usyam ya karai. Wong longkat balong. Ngan lej mat ukpah. Ban pensngau. Hapok cong ya kena kecing temu. Ya kena kecing kuat, bat kecing terang cuk. Ban empat ya kecing em gabat temai. Bat hadien bola syam kena karai. Ban mi no nak kata kajaka. Uyat ya kalenti. Syak kata kayeng kecong kupa. Syak kata kalenti cong kecing sup jing keman.
Syagalanti jong kajing em kebadon jingkit kali. Uperkat arta. Tepkan long kumno kenika rai ke bawah lasir. Bagi kita kajing keli kiai keli bat yai keli yo. Kita kajing peleng aman sim ki don bat u. Kat bau dong don nak lenti. Kat bau dong yat. Pan poi syakhieng ke jong kupa. Kupa na jengai ong ke tien jong blei. Ubayai ap yo man kapor. Yo bau tayu kuon melawan pai. Bak ulai ino ialah kejong kayeng kesam ban let syau yo. Ban kedup ban piam. Bat kene ke pen Bat pleng kita kecing kecing pisah. Kita kecing keli ke babun sertap ke penlong yo bau sengau artatien ban let pai selalu kejong kupa. Kita barok gijakno ban yo ba pleng hau kupa kita akim don jingmut. Namar ba updiang ya kumba ulong. Amdai tang kata layat hu ka ktin jong blai hakit khot hakane ka benta nak ktin jong blai. Ba ulah pediang ban bu pat sasisen pat hakajaka kabau judon hakamenor hapo kayeng kejong. Kata ada kebentana ketika jong belai kabaya tu siapang ni ukun sarong aurea ubala mi no nakajaka kaba bandon kajaka kaba ieu kajaka kaba jaklia kajaka kaba kenja kajaka kaba udon tang marwehi. Bat habaulah syem kena senjam. Yo ba kita baro. Kajing em kaba penkuslai kaba penang ayu. Kikut no ban yo bau pudiang pat sesisien. Pa jong ya kumba ulong. Kena kubor hakane kapor. Kapan ken mau bat ka khodru. Yo don na pedeng jong Gibang gilet don. Hakajaka kabangim day pandon. Yo le singi don hakajaka bangim day bandon day namar. Kajing bakla jong iban shimrai. Lani hakajing perkhat kabalengkot kajongi. Bakadon ka weipat karukom bat kajing im kaban kam sotenat kaban kam sobang kaban kam ay ke barok kabak kajing im jengi kai kumbalong bat perkhat unukun sarong aurea. Bakajing im kan kambiang bat kilok kijor bat kajing im kan kambiang jengai na lo kajong ki gasam. Yo don ki kun samla lani ki weipat ki bala syim ya kan dikarai bat ki don menta hakajaka kaba kim dai bandon kan ka kubor ka khot yang kan ka por bangin puson bat perkhat balada ka don ka bakum kata kami te yo don ru kacing pensngau hapok chopi bau bleu ong mi no nak tu kajaka namar kam de yepi ba pindon hang tu don bun ba lesi ki para mensim ke bakodor ke balik don ke bakum kita kajaka kini kisngi ke bamenta ke bala jengai nal kajong ke kesam jengai nal kajong kukur kejat jengai nal kajong ke imlang kesalang bagi im kata kacing im ke batang marwai kacing im ke bakinja bagi don kajaka ke bambit yaki bansyong bansa bantia bandem kadi ke kubor ke khot ya pi kadi ke por ba pin mi no na tu kajaka namar kam de ya pi ba pin don hang tu yo le si don na pedeng jong pi gibala kutla bat gibaong
yang lakut bat don lele kat kum ki kubor bang yoi badon ki baong ko baong ka tien nong wei I quit dan ni yang lakut syayeng rukuman pai hang ta ban syong ban sa rukum tre bat kilet syakaba kamsnio kata ke long ki pen kut no ya la ka chong ka chi shwa bangin ya bat an nyet ingi syakaba kamsnio kan ka tien jong blai ka ong la don hapo jong pi ka ching pen sngo ba piniban mi no nak tu ka jaka kum ba long ukun sarong odeng auria mi no ka di kapor maka tu ka jaka kam deye pi ba pin syong hang tu shwa ba kapor kan dir bat ba an nyet ye pi syakaba kamsnio ko samla ko ki para mansiam ke ba koridor pediang se ya ke jempen sengau ke ba khot yang ni ban mi kloi le kloi no wut wat bu teng yo balap dir kapor totep ba katang ke jempen sengau ke jempen sengau ke ba ai jengkermen ya ke jem ke jongi bangin yo pat ya ke jem ke bangila du no kacing em jong kacing sok kacing keman kacing em kabadap bat kabadon ya kacing kit kli om dai jakata to tepru syakata kajaka kabang let paipat nangane kajaka kabang ngem dai bandon kade kajaka jong kacing sok kacing keman kajaka ru kabap pli bat kabadang yai khot yangi begin one pai bat ngakwa ban ya thu ya pi bahaduk mentah, bat haduk meneru. Kidang don kipa up yang ini. Pangin wan pai no. Kum taman wan pai. Syakata kecik im. Kebadap jingkiman. Bat kebadon jingkit kli. Kemalong ukun sarong auria. Wan pai. Ban nyau dau talai ki barok ke papen sngau hau. Ba umbit syuk ban pai shala ka jong ki kesan ba umbit syuk ban don hake imlang kesalang ba umbit syuk ban don balagi long balagi jong kilok ki jor gade ka por ka ba khot ru yangi balala don ka ba kum ketang kecimpet sengau yang jot ino no ya kita kecimpet sekau barok. Nadabu kendo aja lah di. Kumno. Wan kumbang ilang. Namar kibaik kibaton. Kikwa ya kata. Bat ubleiru. Usno bae. Ya kata. Kacingkut cingbut kebatmai kacangi. Ban em ya kacing em. Kebabha. Kaba itenat, bat kabadon cikit kli. Kumta nak tu kajaka. Kaba ngidon mentah. Kaba barabor. Kaju persyang ban kenget yang ini syakaba kamsniu. Bat syakaba kamsniu. Nakapor syakapor. Bat kaba penbu yang jemut perkat jongi. Tang ha kicing snow balakut yang lakut gila yang mdon lentisu kata kadeka por kabalakot yang iru ha kadeka por la don kisamla mi kloi suakan ja ke kabakam sniu u bleu kot yang bleu up yang bat kiba iet kiba ton la malong imei pa ginmen ki para Gibah ye gibah sam ka shnong ka thau ka yak milti hang nong gidon one pat syakacing im ka ba menor one pat syakacing im ka badap jingkmen one pat syakacing im ka badon jingket kli nama kata ada don kata kacing pensengau akan dikapor na bata jong nore jong no ka ba le don le poi syakacaka ka ba
phim dai ban poi kajaka ka ba phim dai ban don kajaka ka ba iu kajaka ka ba jak clear kajaka ka ba dap tang na kijing kinja ba kajaka ka ba tang marwe kani ka kubor ka khot pi ba phin yang jot bat mentahi kala dai ka por pi ba phin yang no bat mi no nak tu kajaka ka ba phim dai ban don nama kata ublay un percaya bor pi ba kemalong hakan ni ka ktin jong blay bau pa bau yo il ka jong kun bau wan pet wan pai sya ka ching em ka ba pha ba ka itnat ban pan i ya ka ching kelak ba bot bau kwa ban em pa ka ching em ka ba thamai ka ching em ka ba dap ka ching keman ka ching suk bat ka ba don jingket kli nyaw kita baro ngong don hakan ni ka por bat don hakan ni klip mat bat don hadu mentamene kiba i kiba thon kiba up epi ko ki samla ko ki paraman sim ka ba koridor ba hin wan pai pat shau play bat shal ka jong ka sam shal ka jong ka imlang salang bat em ka ching em ka ba thamai kum ta ka ni khitin jong play si sien ka ong mi no na ka to ka jaka ka ba phim dai bandon blay kerku yang ni ka pin sngaw na khitin jong play blay da kerku ya pilang baro ki bas ngap bat shashkor kan di jong play blay da long ringkat bat pi baro ki ba no men siem ki ba don jingkus lai ki ba don hapre ke jingele ki ba don hapre ke thma kan ka ti jong play ka long ka khubor ka ba khot ni kan ka por ba phin wan pat shaka chi em ka ba thmai bandon bot play ino no ya ka to ka jaka ka ba phim dai bandon blay na ta ka porom ka jong amen in ya dawai ablay ba khrao ba don por paro mi badap ya ka badeng shejrong bat kham to shpo ataranga dawai ha ka por ling ba ka khubor kan dio chaka ha ki men sim ka ba kodor ko trai ya ka ba memot ban keren ban khot shaka chim ka ba thmai don bon ba ki men sim ka ba lalik boy shaka chaka ka ba kin dai ban don ngadwai kan ran do man sim jo men kata men sngaw ki bikin sim ya ka rai bikin mi no nak to ka jaka ka ba kim dai bandon ka jaka ka ba iyo ka jak lia ka jaka ka ba dap tang de kijing kenja ka jaka ka bi don tang marwai yarap kan da ba bikin sim senjam ka ba kham sneu no lor kan ni ka ba kilaman ndre bikin wan chik chik ma yo jong ching em ken de yang jot ko trai ban wan chemi yarap tran makata ba ka men sim jong ki kan wan kum tu kum ba kilong ban it mat ben sin mar melong la kloi man pediang yaki ngatip kan da ba don bon kilong yeng ki ba dam duai nam ta ki ba e ki ba thon ki jong ki ba la sakama ki ba la jingai bat ki ba don shaki jaka ki ba kim don kim dai ban don ngadwai kan ra ba tu isnai rap na makata yeng ki men sim ba koridor ko trai ki ba la ki don hang no kin yeng jot ko trai ban wan cheme yarap kan raba bhan makata begin shem ya rai ga baskam begin wan pa cheme begin yo mat ko trai ka chi ka batmai ha ka chi ko jongki atra tu isnai nang pan shat bo ba lor kat bagi ki men sim baginom sngo no men sim ginom sngo kuslai ginom don da ko we pat ka chi perkhan rekin wan cheme ko bagilong nama melong lak loi ko trai ban pediang nama mami ko trai mi ong bahok don kang yo no pediam tang bapop ke bakia kum don kam yo no pen kia ri ke bapang ta trai ye ka bakum kita me wan banwan trai tu isnei ban loh rengkat bat ki bagin yo ma pat ye ka jipin kia bat ka jip pelai lot ka jomi trai tu ngau ye ka jing duai ngapa ni ke paro ta ka kerteng don bor ka jumi trai bo no pen impi a jing Jesus Christ amen.